khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MDC jong ka VPP uba long ruh u kyrtong na Jowai North Constituency u Bah A Andrew Shullai u la ong ba la khur tang da ki khyndiat ngut ka spah ka phew jong ka Ri Lum Jaintia bad kane ka la wanrah ïa ka jinghiar kaba jur ha ka ïoh ka kot jong ka thaiñ. U Bah Andrew u la ong ïa kine ki kyntien ha ka jingïalap na ka bynta ka election MDC ha madan Marian Jowai ha ka janmiet sngi Thohdieng mynta ka taïew. U la ïathuh ba u la ïasoh bad ïakhun election MDC na ka VPP namar ba u sngew ïahap bad sngew ïadei ïa ki nongrim bad ki jinghikai jong ka party. U la ong shuh shuh namar u la shem ba ka jingpyndonkam ïa ka pisa ha ka por election ka ïalam sha ka jingleh shiliang bad jingnoh shiliang hadien ba la jop ïa ka election. Haba ther tyngeh ïa ka Executive Committee synrop lang da ka NPP bad ka UDP, u Bah Andrew u la ong ba ha JHADC ha ka jingshisha ka la dei ban dei ka tnat ba shimet bad kaba laitluid ne ka autonomous body, hynrei mynta pat ka la kylla kum kawei ka tnat kaba rit jong ka sorkar Meghalaya namar ka Executive Committee ka la shu kohnguh beit katba hukum da ki kynrad jong ki Secretariat. U la ong shuh shuh ba ka Executive Committee jong ka NPP bad ka UDP kam shym nud ban saham ei ei halor ka jingshalan tuh ïa u dewïong kaba la wanrah ïa ka jingduhnong kaba khraw ha ka pla tyngka jong ka JHADC. I daw ba pynman ïa nga ïa u ïeng na ka party VPP. Kam tip phi ha kine ki jingman jinglong ïong ka saiñ hima sima hapoh kane ka ri ïong i. Ka man man ka ha 2023. Ka man jia ïa ka party, nga em party Congress, ka man toh kam khruk bit ïa ka party TMC ti por, hynrei hadien katu ka jingman jinglong da ka election MLA 2023, nga ong ïa phi nga pisa la nga ai mynsiem haduh katte katte. Ka jut nud u peit ïa jingman jinglong ïong kane ka saiñ hima sima hapoh kane ka shnong ka ri ka maya ka ïong nga ka ïong phi. Ka jut nud u peit ïa ka man man ka jingsynchar, ka jingsynchar ka man ka wan ñiaw shiliang haduh katte katte. To peit ïa ki por dang pisa la nga ai mynsiem, dang buh jingduwai ïa u Blai, ka jingruti mai Blai. U pynïoh ïa nga ïa u ïa i paidbah ha kine ki kynti snem ki por ka chakhmat. Hynrei kamwa la tip i dang i por wa dang pisa la nga bha te mynsiem. Mih ka party VPP hei ti por wa wan ïa ka MP election. Hei por ka MP election bun ki jinglai canvass campaign ïa ka party VPP. Peit ïa. Chwa chyneng peit ïa kylleng kylleng ïa ka nongrim wa ka ïeng ka wa ka ï ka te ka jinghikai, ki jinghikai ki jingli li kylleng kylleng ïa ka ri Khasi Jaiñtia ïong i, u li hikai ki wa kamon u vote ïa kane ka luti ka wa bha ka wa khuid. Ïoh suk haduh katte katte ïa ka jingpynche ïong ki, ïa ka jingkhana ïong ki, ïa ka jinghikai ïong ki, ki u bun ha kylleng kylleng wa kamon u em kam u lai ha kata ka luti ka u khuid ka u beit. Nga na liang nga ha u peit ïa i lei daw wa man ka synchar sajar hapoh kane ri u mayang i, jingïam jingkthang ïong i khon ïong ka chnong ri Jaiñtia ym toh dei wa ki ha kine ki sngi ki por wa dep. Wa i lei daw wa toh mynda pynemkam ri ki bru ha ki election da ka bor ïong ka pisa tyngka, mynda poi ka synchar, poi ka synchar ka wan ñiaw shiliang haduh katte katte. Kam da ong ïa ka spah ka phaw ka ma ka ri, ka spah ka phaw ïong ka ri Jaiñtia i waroh kawi. Ka ri Jaiñtia i man ka ri ka wa ma jon haduh katte katte. Hynrei ka spah ka phaw ïong ka ri Jaiñtia i ki wan wan da pynlang dukat dukat ni mut dan ïa ki bru. I daw te mem krai de kane ka paisa cha ïaw cha hat. Te daw ki bru ki u khih u khan kylleng kylleng sodong ïong ka ri Jaiñtia, ha ki ïaw ki hat wa kylleng kylleng ïong ka ri Jaiñtia. Kane katwa lai ki pli chong ïaw ki sñiaw ro ai wa u khana ki i pynïaleit, ïa pynleit ki pun pra ki na ki hiar. Hynrei ha kane ka isi ka burom ïong ka, ka jingman jinglong ïong ka, ka saram wa ong ïa phi ha kine ki san snem ha jingïalam ïong isi ïong NPP wa UDP. Ym ju em de te jingsñiaw i kylleng kylleng te ïa parom cha wah cha neng ïa jingduh tulop i District Council. Da em kylleng kylleng sñiaw ro ai jingman jinglong. Ne da em ki lok ïong nga, ki lok ki wa da shnong Pynthor, dang wan kine nga ki wa chong wa da jhur hapoh kane ka ïaw. Da ong ki dei ro ai ïa kine ki staff council. Tang ne jhur thied le teng teng hap chah hap don ki dei pan dei tik dei don ram. Ki ïoh ïa ki ïa ki jinglai tu hynrei ka mynnud ong chi kyntien. Te ki u katwan kine jingman jinglong. Te ki kane ïa ka jingleh ïa ka state government ni ktah lo. Ka kamram ïong District Council toh ïa u ïada ïa kine ki mar poh khyndaw ki em hapoh kane ka ri Jaintia, ka ri kaba maya ka ïong nga ka ïong phi. Hynrei ki kam ban leh ha kane ka chnong ka ri ïong i da leh da khongpong. Da chalan tuh da chalan biang kylleng kylleng. Da ïoh i, bun ym tip i ini, hynrei mynta kylla kylla ki trok, ïoh i lem lem, oh, tu bia da lai ne. Hynrei kat wan nam ka revenue che wan che wan, tip ka revenue chen lai ko. Mem poi cha state, mem ïoh mem poi wa cha district council le, mem poi wan man revenue. Ini jingleh ïong i, isi ïong i, ki pli, chi chai wi hei rukom, ïoh ai ki. Ïoh ai ki, wa pait. Ym nud ki ïoh, ong chi kyntien le. Ym nud ki klam chi kyntien le. Hawa ïoh ki plet plet le. Ïa wa jia ini. Te daw ïa phi, ki jingman jinglong, ha ki jingrukom, ki wow. Khamtam ha issue, ïong ki wow issue ki trading license, cha kylleng kylleng. Ini ka speed, ka speed. Ini ki por wa dep. Ki coke factory chibun ba. Da e NOC kane ka EC ïong i, ïoh shna kane coke factory hapoh ïong kane ka ri Jaintia i. Khlem i wan i jingpyrkhat i peit, kat mo bin pat i peit. Da em ka direction na neng, sign i kot, di sign, sign peit, dep peit. Khlem i wan i jingpyrkhat, o kam man u rai, ïoh pynman ïada. Ïa kane ka mariang ïong i, i jingïada, ïa i jingpynemkam i mar poh khyndaw i, ïa ka jingïada, ïoh har rukom. Ki jingïada ki wow, kam u toh ka kamram ïa ka District Council ïong i. Kam ong ini wa dep ong phi, da em jong kane kylleng kylleng. Em ka wi cement factory, ka cement plant, ka dang mih thymme. Ka production capacity ka dang heh ka ban ïa ka Star Cement. Dang heh ka ban Star Cement. Hynrei kane ka EC ïong i wut wut e ka NOC cha kane ka company. Khlem em ki terms and condition kiwa biang. Khlem ki terms and condition tang ki format ko rin. Ka juh i tang u dep sign e ka NOC. Em jingpyrkhat u kamon lyngba kane ïa u ïoh revenue District Council. Em jingpyrkhat u kamon wa kine ki kamon kine ki ïoh kreh i khon ki nat ïong kane ri ïong i. Mem i wan i wan jingpyrkhat ïa ki kamon lei jingwan. Hynrei da man pynban ki kam kita ko facilitate ka ong ïong phareng. Ïa pynshlur ïa wan kine ki company hapoh kane ri khlem pyrkhat ïa jingman, ïa jinglong ne bynta i bha i miat ïa kane ri ïong i. Kine toh i kam ko sngewsih. Toh katte katte. Te pynman ïa kane ka District Council i kam kata ka department wa pynsuk ïa kita ki state government ïa ki bru nabar ïa wan leh business ki har rukom. Te daw lada kam ni i leh i daw buh i em kane ka District Council ki. I daw em ka District Council toh da pynduh bor ïa kane lyngba ka constitution ïong ri India kut ïa ka Sixth Schedule. Ka Sixth Schedule kiwa heh mynchwa kiwa sign wan dur ïa kane da chna ki constitution ïa ka Sixth Schedule ïa u buh ïa kane District Council ïa u ïada. Ha ki bun mynta u ïada i ki rit paid ïa u man trei ïa ki thaw ki thaw i ïa u ïada i na jingwan knieh ki bru na leit ki thaw thaw i ïa u ïada i ïa u ïada i kloi tap ïong i ïa u ïada i jingpynemkam bakla ki mar poh khyndaw ïong i ïa u ïada i ki um ïa u ïada i na jingwan kita ki jingwan kreh kine ki ong ki non tribal shapoh kane shnong ïong i. Ki jingïada ki bun. Em ka legislative power, em ka executive power. E ka bor ka u chna ki aiñ. I khamtam te ïa khamtam leh ïa pynleh ïa ka dustur ka riti ïong i heini ka ri Jaintia i. Hynrei ka sngewsih ha kane ka EC kane bun da leit lan kan da leit jingïada. Ha kane ka EC kane ka dep ïong NPP bun ha kane jingjia jingman kam sngewsuk. U toh u i ka jingjia ka sngewsih ruh. Ka ha kine ki por shuwa kut kine ka term ïong ka EC. Ka sngewsih ka ma tip i ka District Council em ka Forest Department ka wa soh i ka nat ka ïa peit ïa ka di jinglai ki forest produce toh ki mo mo ki toh ki mar poh khyndaw mo toh ki ding mo em ki thaw check um ong leit lan ki wan i wan jinglai kine ki product ha kane ka khaii ha kane ka district ïong i. Hynrei ka sngewsih ha kane ki sngi por dep em ki beat office. Ki beat office ki em haitai ha Ratacherra, u beat office em ha Mookyndur. Ki kamram em u beat officer ïa u take care ki khloo ki protected forest point two. Dep ïa te ïa u take care ki protected forest em poh Mookyndur. Ha ju i por ïa u check ïa ki jinglai jingwan ïong kine ki produce ki mo burom u check ki kat wan lai ki mhaw ïa u check ki mhaw lai biang ki wan ki jingmih. Hapoh kane khloo tang i ïa ki tu ki beat office. Da beh ïa ki staff, em tu ïa ki beat officer. Da beh ïa ki. da beh ïa ki, da li wan ïa ki sha office. Ïa kitu ki beat office jong em ki forest office, ki range forester ki yong District Council da buh pynthong da ki bru samen. Da e wai ïa ki beat office sha u bru samen. Kane toh ka hok yong i. Ka hok ba pynkham ti da ka constitution yong India. Ba ka vote yong i toh ka vote mem ïa pynbor phi hei wan wan, hynrei du phi da ki samen. Samen man lai thap phi ka vote hatu balat du phi wa Blai da hi wa tip ïa kane hei wan thap phi. Te hawa thap ïa pynkynmaw ïa ki lok ki jor i wa hawa thap ïa kane ka vote yong i. Tan thap i da ka mynsiem ko hawa thap i ni. Kane ka vote wa press ïa ka machine i ïoh ti ïoh em ka jingkyrmen. Dei mynta i bha i miat yong ka ri yong i. Dei mynta i bha i miat yong ka lawei i khon ki na dei i. Dei mynta i bha i miat yong District Council leh toh ne bha kane toh election hei jied yong nongmihkhmat sha District Council. Na liang nga dei te ka ktien e khublei phi waroh shisien. Lai suk lai saiñ shi ki yung ki sem phi na kut ki meeting. U Blai Kynrad nang em lang shuh phi. Khublei shibun shi jar.